Ha kawei na ka jingjia aksiden hap kali, kawei ka kali Alto kaba don u number ML 05 G 5516, ba la long trai da i pdiang hun shisha lyngkhoi, iba dei i nonghikai B.Ed jong ka University of Science and Technology Meghalaya, USTM, ka la hap ha kawei ka riat kaba jrong kumba 200 meter, kaba dei ha ka Giat Killing, shuwa ban poi ha kane ka jaka pule ha ka por 10 baje eiei mynstep, ha ka por ba i dang thmu ban leit sha kane ka jaka hikai. Ïa ka daw ba thikna halor kane ka jingjia aksiden ym pat lah ban tip thikna, hynrei i kong pdiang hun shisha lyngkhoi i dei na ka shnong Hynñiewmer, Upper Shillong. Bad i dei i nonghikai iba ju wan trei beit na Shillong ban leit sha kane ka jaka hikai. Hynrei ha kane ka sngi i la ngat noh ha kane ka jingjia kaba sngewsih, ha kaba ka kali kaba i shong kaba la ñiah da uwei pat u nongñiah ka la leit ban hap sha kane ka riat. Bad ka jingjular ka kali ka la bun, hynrei kiba shong hapoh kane ka kali ki la shu mynsaw malu mala. Bad i kong pdiang hun shisha lyngkhoi i la shu mynsaw malu mala na ka bynta jong ka khlieh, bad i la leit phai noh sha la ka jong ka ïing sah.